Ngakirpat ya kipai rungit banduai na kebentar jenga ha kini ke Kynjoh san pho Snem ke Riewniam kenang banganla banang tri ya kesan duru blei badru ya ke Riewniam baro kilong ki kintin Archbishop Dominic Jala ha ke jingkren na kebentar ke Kynjoh jungu syau Mawmer san pho Snem ke jingya linti ke Riewniam kindiat capang ke jingim Archbishop Dominic Jala la kha yu ha ka kharar tarik bana Julai usnem kat kendai spa san phuwei ha maulai mauyong bat mentau la Kynjoh syaka kerta ke bandui pupra Snem ha kelenti ke Riewniam la penyaso bar kejingnya slok solution udang bosko nadu Snem kat kendai spa di kendai kata ha ka arpsau tarik benai mi ke bediru ke sengi buram ke Maria nong yarap ke Kristan ulayok ban shim ya kejing semai beningkong ke Riewniam solution ke ba ha ke por udang don ha ka kerta ke ba kat pra Snem bana pedeng kejing ben krek kanang ya ki por ki sengi wala litri ha keleng ki jaka jong ke Jala bat sabar balayok dan perketang Lyngdoh yu Archbishop Jala haka kat kendai tarik benai November Snem kat kendai spa nyu punyu bat hadu mentau la Kynjoh syaka sau pa Snem ke Lyngdoh bat san pho Snem ke Riewniam nadu bosdang ban shim ya kejing semai baningkong layok ben appoint yu ke bishop house Snem kat kendai spa kendai bala perketang bishop yu house Snem arajar haka ba mentau ude kli nong syarai ya ke jalan yang ba shlong badru ke administrator ya ke nong Stein diocese tu mentang yang pai sekejing keren beru kendian. Kebelah ipi warak ke baskap ya kini ka channel, bad ki ba ya selok bad ngiru hagani ke sengi hagani ke por ke ba ngi ya rakhi kerpang. Te na kini ke sengi hagaba mangi ngi rakhi nongkong ya ke sing puram jong ka jalan yang ba jongi. Ika bala IT kentang haga Maria nong yarap ki Kristan. Di kini ka Archdiocese jungi ikan mau seng house Snem kat kendai spa lai pusau bat ki tu ki nong tri hagani ke bri jong play ki laya but ya ka ika bau Don Bosco pukut ula hikai bat ula ong iki bakini bu hapedeng jong ki ke perkait ke jingi yang ke Eucharist pukut kejing it ya ke Maria Testi nong irap ki Kristan bat kejing it yau ke pampukut bat ya ke balang di ha kini ka jaga kam tame la pinkan mau kerpang ya kini ke Maria Testi nong irap Kristan nama rahaba hu kila ki missionary bankong kila mi nang te na Italy ban wan ban Shimti ya kini commission house Snem kat kendai spa arpuar samut ajan sispa Snem mencoba kila leit menjok kejing kerku kerpang na katu kejing mani bala IT kentang haga Maria Thesuti nong irap ki Kristan ru ya keba latei da Don Bosco haturin hawal doko tikani nomor kata kini ka dei kum ka jing ai pateng susu jong Don Bosco ru hagani keri jongi kini keceka jongi bat kini kade ke bagitu ki missionary banakong kam tam u Bishop Ferrando u bala pej ka jing tei kini ke yang mani nadu khar khandai spa lai phun riu hadu ban dep pan kentang chua ya ka benta ka ba kham hapdeng bala dep ha tu ko por bat ba dep ya ka house Snem kat kendai spa saupu riu bat hadin pada la penkentang ya ka hagarukom kapa kham isong kun house Snem kat kendai spa nyu pulai dau Bishop Ferrando hatu por bala song thai de bala wan kerpang sagani keri jongi wan biang ban jongo ikani commission jongi ban rakhi kham tam ya ka jingdap san pho Snem ru jong ka jingwan kitu ki missionary banakong ban mo uhi lawan cheni house Snem kat kendai spa arpu lai ban hagatu kapor ki la kan mau kerpang ya Maria Testi ru dak bakan mau kumnu house Snem kat kendai spa san pho sau la pen phong pen snget bat la rakhi yau tau Snem jong ka Maria Testi haga perthai barok kawai haga balang salon sa Snem jong ka Maria kat kendai spa san pho sau te mentah hau ni Snem ni kwa ban yai kan mau pan penthma susu ya gani ke jing e jungi ya ke Maria Testi hapo
kini kejing ai kerteng ya ka kemaria kanong yarap jungi ki Kristen atrai kini ka kerteng ka ba ngi don kame kini ki por hagapa mangi ngi sem kumno mangi ki Kristen ru kum hagitu ki por hagipor ba shwa jong don Bosco ru ka balang kla sem ki jing ban ya khun bat kitu ki nongsun ki balakwa ban wan ban sim lut ban job lut ya ka ri Europe barokawai bat kumta la don hapo ka jing yalam jong upup pios ba nyau ban ong kamaria thesti pha je kamaria thesti bat hang to hadin kata hakenem Snem ar haus to Snem ba bat hau kani katarik ar pusau lai pelai lu ya kani ka ri Europe barok kawai bat takadaw la Kenya ka kani ka sngi ban kan makurpang ya kani ka Maria testi kanong yarap jongi ki Kristen te ngin yai duai ba hagani ka ri India jongi bat ki wai bat ki ri ru hagaba ki Kristen ki sem jeng ban plai la ka jong jeng ban trei la ki kam bayadai bat ka jeng jongi ki kum ki Kristen hi namar ka jeng Kristen iron kam ka jeng da jong ka Maria thai soti ka ba ngin yai khot e da ka ni ka kerteng te hagani ka ju sngi ru ka dei ka ya don kat kata ka jing kan mau jonga hi ya ka jing dap san pho Snem jong ka Jinglong Riewniam jonga ba san pho Snem manchwa manga bar ki paralok jonga ila klei kata ka juban lak ban im ka jing im Riewniam ha ka jing salok jong ki solution jong Don Bosco te ka ni ka jing kan mau jongi ya ka jing dap san pho Snem mangi kum ka wei ka kan hon ru jong ki para Riewniam jongi badon keleng sodong mga tang marwai kini ki than Shillong ki tu ki bai pat ki don chipo Assam bat sa Dimapur bat sa Nagaland sa ki bai pa ki jaka bat kham tam kom chipo ki ka province Kolkata ba ka province Delhi bat hagini ka por mangi kat u sngi kham tam e ka dik sngi hagaba mangi baro ngiya kan mau lang ya kini kecing ai bakrau jong uplay badi kecing ai pangilayo kini ke san pho Snem peladap ngako ban kan mau beram ya kitu ki nong sema jongi khamta me ngi ong u novice master jongi bakateng u Father John met ubangi yo iru ka kateng jong u kum hagato ka kot jingrai pareng bangi kot all you hills te uni u dei na po kari Czechoslovakia pergi kot hagato kopor but kala dei kari melayu essential mentah hagato kopor dagi komunis but chimlana ban leit pai sala kari la jong lima u pad ulak la long kum o citizen of India la yo ekata ka citizenship te una la ban poi keleng saudong hagani kari India jongi ula long menchua provincial sipo South India hadin kila tung yu ban long novice master hang ni ha Shillong la sumaringi la hikai hingi kumno ban kum ki Riewniam la hikai hingi na lor kataru kumno ban IT la di ban long ki ba ban trei commission kadau u hikai hingi da ba yalam hingi sekilom ki them da ka penyai lenti hingi da ka kejat syadu sapan uslaru ban kani ka long sibenta jong ka jing hikai jong u kumno ba mangi ngedei ban long ki breu ki ba ki long ki breu ki ba ta thai kan kumno ru ban trei na ka banta ke hima jong uplei te ga jingem jonga kini ki san pho Snem uplei la kar khu kunda yenga hadin jong kani ka jing sim ya kani ka jing smai Riewniam la pha yengi ban leit pule sa Sonada hajan Darjeeling to lai Snem ha ko bangila pule philosophy but theology padang tu la pha yengi ru haman kesngi uplei ban trei lang ba kitu ki khana ki badon ki song ba pher kim dei ki Kristen ki dei ki Nepali but hab ya kran kat bala e ka tu ka ten panyarap tu ki khana ban penmalan ki khamda me ak sing uplei panya kumta bagin light na kinu ki jimlian basniu but hadin bagila da pulei tu philosophy
la pha yang nung kong ban li tri sport dibrugar san benai la man sa ang tu ban yarap ki khna ha ki school ha ka school Don Bosco but khamtam ha ka hostel ru ban budin ki ban nga yai kan du ka tu kan ngut ki tu ki samla benta ki priu ba he dan ki yang ki sam but kumno kan mau ki tu ki sngi ha ka pa mangi le don lang hadin san benai nga la pha yang ban le but ban le tri no support tura hapo Don Bosco but hapo parish ban suma ki khana jonga parish hostel but ban le hikai ru ban don bentalem ha ga jing pet ya ka school Don Bosco ka barang rit ha tu ki por kumba aspa nyu phungut ai ki khana but menta pade la poi ki hajar san spa ne la poi la jan poi ki 8000 ngut ki khana bo puli ha ka tu school ha tu ki por ngi la dei ban yele bun ki ke ban yarap ki ni khana ban poi sa ka thong ba dei ban poi but no preng gitu ki khana ba ngila yo ban hikai la don ka tu ke ngut ki bala lang klalong ki politician ki minister ni po Meghalaya kom u Lot Singh u Sherji Sangma but what u Adolf ru Hitler ru ra le we na ki khana school chungi ni ki bala lech sa ka kam politics iran ki pat ki la ya ki kam business ni ki pat ki kam badang ye dei bat ka em lang sa lang jongi hang tu ki than Garo Hills tu ki Snem bangala don hang tu kila long ki Snem ki bala yarap enga nangong ya bani kendu ye ka culture Garo ban ej ki ban nang ye ka tin ki bat khamtam ban ej ye tu ki briu ka chapaki don ka chapangala poi ha tu ki por ki Snem bagadon hang tu ki long ki Snem ki pokordor namar kata ha ga ching em jonga hi ha ga por tu ko por bang dang lon ong kom u samla solution u provincial heading ta la pha yang ban le theology ha po Pune but hadin Snem ki bahlor ki long em ngi de ban le ban sa no ha po Christianity College po Bangalore kini ki Snem belai Snem Pune but Bangalore kilong ru ki Snem bokodor ka bangilang la ban penjanai sociology ha ka theology ha ki by day but ke jing he kai jong ka balang pat nalor ka taru banganya kendu ya pun ki bai pat perlok na ki bai pat ki jaka jong kari India but hadu menta ay kendu ya bun na pereng jong ki barang trai pat kedang ya kwat ya khia kedang ya klain but kedang ya le bun ki bai pat ki kam keleng sodong but nomor kata kini ki Snem lai rap enga ban nalor ke jing theology kala long ru kum ki Snem jong ke jing penjenai ha ke jing ya imlang pat ki pat ki para solution ban ke jing nang ru kum no ban trei na ka banta ki priu ku paduk namar ha ke sing uplai kala dei ban le cha ku ke snong apadeng jong ki priu baduk ha ka pa mentam tu ke snong pat ngem la ben ithu chu namar kala long kum ka IT center ti hadin gitu da kana pai ke jing kentang dikan bat ke jing kentang Lyngdoh bat kumudikan lapha enga ban trei ha maligaun hang tu bani don lang bat ki khana ba theology technical school but katu kene wat ki khana ru ba prasang ban penjanai lede ban yarap lede ban chua ban poisa savio junior ban long kum ki candidate na ka banta ka jing em solution kini ki khana ki ba kwa ban long Lyngdoh lede ki khana ki bawan na ki Assamese but Hindi medium bam nang parang ei te kedit kata kedit jungi kala long ban yarap iki ban kre parang ban nang parang bad hadin Snem ban lej ban yadon kat bat ki wei pat ki khana ki bala kham nang ya ktin parang kum ta bala ban teng yi jing puli ai mo yo play namar na pedeng gitu ki khana don bun ki Lyngdoh batri menta shi ki than Assam bat chani sha ki than batri hang ne po than jungi ru apo ke diocese jungi ba kini ke diocese jungi namar kila yai ne hadu kini ko por ban long ki sakri jong ublai
hadian ga jing ketang Lyngdoh jonga bat ke jing tray jonga Snem apo marigaun ki bahlo jonga ki lapa enga bandai pat serum bandai kre ya ga liturgy hagto ko por ngam sem la banam kamut yu ban kre liturgy ka i ka subject kumno ka nyarap yanga bat ikibai pat andai hadian ba ladap ikatu jing puri balawan pai ban hadian mala yo ban hikai Sacred Heart College but ban yai pusan bat nang puli bat nang pen janai susu halot kini ka subject ban simbanta habun ki Jinglong India kum ki delegate jong kini ka North East ru so thu ya kajing koridor jong kini kajing puli bangla dep hagtu ka Snem hapo Italy but khamtam katu kajing puli menta kalong ke pa yarap yanga banyarap per hapo gani ka ri India jungi kamtam haga bishops conference but hagani ka balang jungi hapo India barok ko hi namar ba kadai ko ka subject ka pakodor kadai buon ki kam pangidai ban pendap nam ta ka balang haga ban penmi ya ki kot naga benta ke Riewniam pat kumjo ru haga jo kapor ban yarap ya ki para bishop jungi bagi diocese jungi kumno ban yai bud ya ki ege jing tha bat ke Riewniam le rukom ha rukom ka padai bat ka songkun te ha gitu ki Snem ngalapoi kadang saudang ngalapoi na luar ga Sacred Heart College dai ban treiru apa Sinatnis College Sipor so apa yang khot yang ban long pat upais provincial hadian kata ban one ban long rector apa Don Bosco Technical School Snem pat hadian kata la dia tinga ban long provincial South Snem hadian bala South Snem pada la khot yang ban long udang serai jong gani ka Archdiocese Shillong te kilong gisi Snem namar kata ki ba dap debun ki jing kendu jonga ga jing em ban hakani ka jingya lenti jonga la ya kendu ya bun ki paralok bun ki briu ki bala kershan ki bala ai ketika deng ban yalam ban pat ban ai ka bor jong kiru kum ta ba ki kam jonga kinlong ki ba seiso ai ngu yo blai namta kini ki paralok kini ki briu ki ba i ka balang ki briu ki ba i ye ki ingi ki Riewniam ki parlok janga kum ki Riewniam ki barang yatrai menta ki bang yakendu mencam Snem kerman huneu Snem ngin sai kendu biang ban aingu yo blai namta ke bar khoi ke ba ublai la ai la dingi ban pendap tian amar kata kerpat je phiru ki para pet ye kini ka program ban kan mau lam mtai tang yanga mdei tang yanga ndei ki wei pat ru ba kelang saudong kidang ya rakhi kini kejing dap san Snem but kiba aingu yo blai but kiba kwa ban yo susu kabor ban trei hage maju ngblai kumju duai kat pang nam ta jonga bangan la ban pendap hok la kadai ti jonga